ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakambnia one shaka Frank Motors lat ko ringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. UMLA berim ke umroi konstituensi ubak George B. Lyngdoh la Risaiñ na ka Seng All India Trinamool Congress ni gebla tip lingkot kum ka TMC. Ubak George la pha ya ka shithi ha ka shitare kuna pra araja arpulai shu state president jong ka TMC ubak Charles Pongro ya ka bola ai kopi langru shu national secretary Abhishek Banerjee bat kumju ru shu parliamentary party jong ka TMC Dr. Mukul Sangma. Haka TMC ba George labat kum state vice president bat kum juru kum president jong ko umroi block haka shithi ula kedau baka jing Risaiñ jong u kedena kadau shimet.